Khublei ïa phi baroh. Mynta ngan shet syrwa noh da kane ka doh syiar broiler bad kine ki jhur kum u biskot, u kajor, kubi bad u phan. Nyngkong eh ngan thep ïa kane ka doh syiar broiler kaba la dep sait bad ot rit kumne ha kane ka karai. Nangta ngan tiew noh ïa kane ka karai ha ding bad ngan ïeh shuwa shiphang kumto ïa kane ka doh. Hadien ba ka doh ka la sdang ban mih um kumne, te ngan king bha ïa kane ka doh. Ngan king bha ïa ka doh haduh ba ka la lut kato ka um kaba mih na ka doh bad ka la long rkhiang bad sdang saw kumne. Bad ynda ka la sdang saw kumne, ngan theh noh da ka um khluit ha kane ka doh. Bad ngan thep noh ïa kine ki sohmynken tyrkhong kiba saw kumne kumba hynñiew tylli ei ei. Nangta ngan thep noh sa ïa une uwei u sohsaw uba nga dep khoh snep bad sait bha bad ot rit kumne ha kane ka doh. Nangta ngan thep lang noh ïa une uwei u kajor uba nga dep khoh snep, sait khuid bha bad ot rit kumne. Ngan thep lang noh ruh ïa u phan uba nga pyndonkam ar tylli kiba nga dep khoh snep, sait khuid bha bad ot rit kumne ha kane ka karai. Bad ngan sa tap bha khop ïa kane ka karai da ka jingtap kumne. Hadien katto katne por, ynda ka la thnam bha ka um bad la sdang tlor malu mala u sohsaw, ngan thep noh ïa une u biskot bad nga pyndonkam uwei u biskot uba kham rit uba nga dep khoh snep bad sait bha. Hadien kumba 15 minit ei ei, ngan thep lang noh ruh ïa kine ki ar tylli ki symboh rynsun kiba nga la dep dung. Ngan thep lang noh ruh ïa kine ki kubi kiba nga dep ot rit kumne ha kane ka karai. Bad ngan sa shu king malu mala kumne na jrong ïa une u kubi. Nangta ngan sa khat noh ïa kito ki sohmynken tyrkhong kiba saw kiba nga la shet lang mynne bad ngan sa dung ïa ki ha u thlong. Ha jingshisha lada don da u sohmynken im ba jyrngam, kane ka jyntah kan kham bang bha shuh shuh. Namar ba nga don tang khyndiat bha ki sohmynken im ba jyrngam, te ngam banse ba nga pyndonkam lang bad une u sohmynken tyrkhong. Kane ka jyntah lada dei ïa kito kiba khlaiñ ban bam sat bha, katba dang ai bun sohmynken, katta kan nang bang shuh shuh kane ka jyntah. Te ngan thep noh ïa une u sohmynken jyrngam uba nga dep dung kumba saw tylli ei ei. Bad nangta ruh ngan thep noh ïa une u sohmynken tyrkhong uba nga dep dung ha kane ka karai. Ngan ai mluh noh artat ïa kane ka jyntah khnang ba kan bang mluh kane ka jyntah. Bad ngan sa king bha ruh ïa kane ka jyntah. Bad ngan theh um ha u thlong uba nga dung ïa ki sohmynken, bad ngan sa ai ha kane ka karai. Hadien katto katne por, ngan peit noh ïa u biskot bad u phan hato ki la jem bha ne kumno. Bad ynda u phan bad u biskot ki la long bad ki la jem bha, ngan king bha ïa kane ka jyntah. Bad ka umshit ngi lah ban leh katkum ha ka mon jong ngi. Te nga ïa ka umshit nga kwah ban leh tang katne. Te kumne hi kane ka jyntah ka la long artat ba ngin ïa pynkhreh, ba ngin ïa bam ja noh. Bad ngi la poi artat ha ba kut jong kane ka video mynta ka sngi. Bad ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun bad khublei shihajar nguh ïa baroh.